Lada phi kheiñ ïa ka Ka la jan beit ba ngin hap ban pynkut ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Nga khot ban ïa ïa phi ki paidbah, ale wan nang shakhmat da kawei ka sur bad da kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia. Kumba ki nongïalam jong ka VPP, da ka mynsiem kaba sngewkhia, ngin mih shakhmat ïa kaban ai ka jingshakri ïa u paidbah, ban ïalam ïa u paidbah ryngkat ryngkat bad ka jingïeit. Ngim kwah shuh ba kane ka jylla jong ngi kan nang ngam, kan nang ngam. Ngi kwah ïa kaban pynim pynbha pynkylla dur ïa kane ka jylla jong ngi da kita ki nongrim kiba skhem. Ale kloi ko ki paidbah, wan kloi, wan, wan kloi, wan shane shakhmat ba ngin ïa pyrta lang ïa ka shap ka jong u Prah. To, namar ka por ngin ïa rah ki kti ki jong ngi bad ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! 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 Sa shisien kita kiba shong shatei, shatei ki lynti, kine kiba shong ha ki lor ki tnum ïing, kita kiba don ka mynsiem ban ai ka jingkyrshan ïa u Prah, nangne shakhmat, wan da 19 tarik. Ka dei ka hok ka jong phi iwei pa iwei paidbah. Wat sheptieng, wat la don ki nongpynsheptieng kynmaw, phi dei ki kynrad. Ka bor ka jong phi, ka bor kaba la pynkut da ka riti synshar jong ka ri India, ka bor ban thep vote ka dei ka bor ka jong phi. Ka wat pynlehnohei ko ki paidbah, ka dei ruh ka kamram ka jong phi. Bad haba phi leit ban vote, phi vote na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti. Wat pynlehnohei ko ki paidbah ïa ka vote jong phi. Ka dei ka hok ka jong phi, ka dei ka kamram ka jong phi, bad ka dei na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta sa shisien nga khot ïa kita kiba shatei lang, ngin ïa rah ki kti, ngin ïa pyrta jam ïa ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! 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 Te ngan shim ruh ïa kane ka bynta ïa kaban ai khublei ïa phi baroh, ïa i Trai jong kane ka ïing, ïa ka shnong kaba la shah ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Bad khamtam ïa phi ki paidbah ba ïeit, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kynmaw ïa ka jingduwai, kynmaw kumba ngi kynmaw ïa ka jaitbynriew. Ïa sait lang ha khmat jong U Blei, ym don kaba eh, ym don kaba ym lah. Ngin khyllipmat pat ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew da kita ki nongrim Blei, bad ngin ïohi ka lawei kaba shngaiñ, ka lawei jong ka jingkyrmen. Nangne shakhmat, ha u Prah beit. Ha u Prah! Khublei shibun. Ka wan beit um beit um. Ka jingsynshar ba beit ïa kwah pynkhuid na u Synrum. Tang pynkhuid ki nongmihkhmat.